polling station lapa seram rai de jong snow tho jong i upai ba nong song shlong jong ke ar phoi tli kishnong ki ar phoi tli kishnong ka West Khasi Hills kila rai ban boycott ni kinta jeshimenta ha ke election MDC ban 1 jong ka Khasi Hills Autonomous District Council namar ka jingsha ra jubor na ka wei ka constituency sha ka wei pat ha ka jing ban constituency thamai jong ka council dangshen kini ki ar huai tli kishnong ki dijong ki lightly ki polling station ka motion road constituency ki bala shara no sharamrai jerngam constituency kini kishnong ki hab po ka misei mausmai but langdong dai polling station dangshen kini kishnong ki lathaw ya ka joint action committee ben persha jor ya ka jingsha ra na ka motion road constituency shaka ramrai jerngam constituency hab ka no ba ka de ka jingpin kan ria jubor jong ka delimitation committee ka council ka bala clear ba s khars imle klem ka jingmen jor upat ba jongi bani bakal pihak yang ni syaka ramai constituency dan nak kata gadau ni kum ka village organization jong ka langdongai ni sngo ban kersan ya kane kai ka ba philele nama ba phio I ya kai ka ba kibor ba halon kilale jubor na ka banta jongi woi powei baro ban kai ka ba ka JC kalamang bat kai ka ba ka JC na kunta ka MOU jong ka JSC ni kesan mepen sim ya telilang gawe kadon kadau ka bakrao ha ka ba yangi ha ka arpo laitrik da ka bor jo ka district council lapha yangi chapo ramrai jerngam don ka jingtip jongi upaiba nakwa ban kali yang ba PNSIM ubadai deputy CM jo ka district council ubadai chairman jo ka selection committee katno sim pila khot yangi ki sordar jo ki ar point li kisnong saka hearing to jompi kasur ban boycott eke election kalami na ka jinglang pajba jong ka joint action committee ka balong hakasiba ar hasnong langdong dai kini kisnong kilabu eke jingdawa na chief executive member ka KHADC ba pinyat sing CM ba deputy CEM ba PNCM ba unpin phai biang eke ar wait li kisnong sha motion road constituency lem kumta kin pelong eke jinga ki ba khamting e kinong shasnong kila pelong ru eke jinga no sinyang da ka pisa sha ka joint action committee hagan eke jinga lang na ga benta ba kan la ban tinju eke rajong ka KHADC belum ni wan namar bengi habu ka jingkali halade bat kata ka jingwan ka jongi hamne kadai na ga benta ka jinge ka jingshon ba na ka len yo ka discouncil ka pengat jubor yo kini ki lightly ki polling station ba ka kini ki lightly ki polling station ki don ke arhwa teli ki shnam bat na ka len jong ka joint action committee kana ayru yo ka jingtho sa ka discouncil bat na ka len yo ka discouncil hado munta Lepas ada yang tak jubah, teh hato kacuslap man, bat, dah yang tak jenggot, jangan discouncil. Kikwa, bat pendek, ya ki konstansi, bat kile jubor, rekim kwa, bau upaiba, upaipau, bat upaiba, ukwa, saya upaiba umon, bat saya upaiba ukwa seramrai, ukwa sama sunrok. Ka mon jong pai ba ki kim sim